Mikhail, Raphael, bat Gabriel. Kumbang itip, kini kilong ki angel, ba ra ia ka kubor jong ublay. Kini ki angel, ki yasirim ublay, bat ki penbana ia ka jinglong jong ublay, da ki kam jongki. Bat habang is nga bhai ia ka kerteng jongki, Mikhail, Gabriel, bat Raphael, baro ki kerteng jongki kakut daka yel kalong kabayade bat kadau yengi syapang ublay namarangi kod ublay bat ki ju ki syait kod hakatin Hebrew ublay bat Gabriel bat Raphael bat Mikhail baro ki donga jingyade bat ublay. But habangi puson ia ke jingmut jongga kerteng jonggi rungilaban yohi Mikhail u yasrim badu balai bad ulong kum ubalai bad ulong ga bor jong ubalai bad ulong uba yada yangi na baru ke jimana ke jing sir kam dame bamen uksuid habangi puson ia u Gabriel ngilaban sautu ulong ga bor bad ka jingkalain jong ubalai uba raya ka kubor uba pendengan yangi uba pensngai yangi bad what habau jisu udon ha per get so many u Gabriel uladon badu ban pendengan yabu kumbangit tip u Gabriel ulalong ka nongra kubor bad kamaria teisoti kalayopidiyang ya ka kubor jong ubalai ka bor jong ubalai halo jonga ka bor baha klitam kala kaserngi wiaka but kane kade ke rukam ba uble ula tre ha ka jingim jongiru lemba Gabriel bad Raphael balongka jingkoi jong uble uba wanra ya ka jingkoi jingkia ngi barabor ngi ong Yahweh Rafa uble uba pinkoi bad Raphael wanra jingkoi jingkia panaga tagadao haga gospel jong yanis ka basan ngiyos ngo bagbun gi jubun gi bapang ke bala ap ha kapung sila ba da ka ba ap ya ka jingwan hia jong angel ban pinki ya ka bakindu pio jingkoi jingkia bat ki ong bade u Raphael u ba wan hia ban wanra ya ka bor jong jingkoi jingkia ha ka jingim jong Gabriel